Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka Any Ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka nika app na ka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babahatam nagabenta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na benta ke jingkuli ke jingsio ka baret but pila ban legu ban kuli da ke education loan, pila ru ban syukola ho number, kandai nyo saw san riu pranot, lani kandai pran riu laisan, ar riu kandai pra. Kidikot jong ka Ribhoy Youth Federation but ka Federation of Khasi, Jaintia and Garo People Umsning Circle. Ha ka pratarik unailar arajar arpulai kilayo obat haduk kendai ngut ki barjala ki barungto sya ka jela Meghalaya ban lek trei bela siang rong klem ki kot kisla ki babiang. Kini ki kendai ngut ki barjala ki dei ki bawan na ka jela Assam lengba ka kali Tata Mobile ka badonio number AS11 EC0412 kabadon ya kejing thaw hakayet kali on PWD duty. Lakno ru ba kini ginong bela barjela kila ri yala di hapok kani ka kali da ka baka yala di da ki kenjakor ba pendon kam hak ba siang rong ya ka surok. Ya kini ki barjela la IT no syaki pulit jong ka Umsning Police Outpost ban perlong ka jing toket bat ban penpai biang ya ki syaka jaka ka bakiwan. Kani ko banong ba himdon ji khang e ki ni ki nok trei ki nong bala ba ki wan sine henry ni kwa tang ba pin bang i kot kisla henry kum bangi syam ni iba hakakali ki labut ka machine syadin bat ki nong trei ki yari sapo kamut ba ki ka elade kamut kadon ke e ki bari syadin plus kata ni iba hakakali kadon ka PWD tax kamut kai kata ka jumut ba kadang ka PWD tax tag ako ka kali plus kadi ke Assam plus ni iru baki dokumen sa jong kitu ki barjela ki fake documents ki bangi kumbangi syam ni kumbangi la check ni iba baro akha hu sitarik bani kong wara ka Aadhaar card ni far ko message kini ki DP ya ka Aadhaar card ki documents baki page nya but khamtam ke infiltration gate kam sumut ba kin syong hate kin su up kin su bada ka toslan kin pelat ka kali ring kin tiuru bakin pej bahai ka kali tang ba ka da mesin sidin kam sumut bakin pelat no ri bakin check ba nomor ba yaki lasiu tulob om su bada toslan ri ban check ya ka jurum ka slab juki mandari tena kalyang junga ngan bun kitin tang ka tahi ba ni kin tiuru ba pin tre ba nomor ba lasale singi kadam de ka dingdu nong ka jonga jongpi rei ki khun ki persa ki jungi he tingi ni na kaleng kaseng nginam ailat ban jagum gane ka jingja ine tristom bat nginela wala da ka sarkar ka fail re kaseng kan im bat kane tristom ban ele ek babahan ta rim ki cak ber hadin ka jingmat la bat ka jingbom le trikam jong ka infiltration department ni na kaleng jong ka RBF harangkat ka FKGP jong ka Umsning Circle leo ban no ya koi kali jong ki barjela mo aba ki wanrung jubor wanrung tu jelabi klem biang ki kot isla but kai ba pensol ngo syuru long ba wat bagla yo jing sene aro kumbolong ba kali jong ki gadon haka on duty te kane hi kapau sai ba kadon hi ba jing trelang bat handrai na kaliang jong hi ka seng hi ikan sai hakmat jong pi barok ki department em tang PWD henry barok ki department ru ba ni maha mai pi ba phile kumne kamlo ka ba pensnat hi yangi ba ni ba pe dari ba juru ban kuno ban ing beri juru dalai ler ki nam ailat ine